Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. U MLA Kamaulai constituency ba Bright Stowell Marbanyang ubadai na kaseng Voice People's Party ula kubur ya kasurjo kaseng kabayathu katkum kariti tray kam jongka. Kamsha ya uno unong mi khmat banbat artli ki kam. Hoi kum tahi ki don. Dei banbat betang kawai habaya kren shakilat pathai kubur. Utay UMLA Kamaulai uyathu mau yaladi uyengskan ha kanongrim umtre banyakun election MDC na maulai un IT shakiway banyakun namar kadai ka kular ba ulade clay Shushu uba Bright Stowell Marbanyang haba benrat kumbalong menta ka MDC hamaulai kala penkre banjit iki kertong mereka syongpan ha ka state party election ban pet perman yanu ban ai hadu mentahi hamaulai constituency kidan hadu nyomut kinong pantikan ban yakun MDC na kaliang ka party kan sapek bat kmi bnia ya katay ka kam namar ka party kadai ka badan nongrim bat ki kam ba katray kadai ka bha kamian jong upat ba yathu uba Bright Stowell Marbanyang ki buon ki ba pensong mo kung mga la de pentip mensua ki ba pensong ba ki kwa bani kun ya kan ka MDC election wat na pedeng jongi ki party workers ki jongi ki bedan bat ngi ru ki don ni Don kumba nyewot hoi kum tahi ki don ma nyewot tem tepin lek kuno la pasti em ka ngi ka fi kat kum ka constitution ka jongi kalong ka don ka election committee nakaliang ka jongi kum ka circle ngi forward ya ki kerteng syapo ka election committee nalor kini par ru kidon ki wei pan mo ki ba pan tiket naga party ka jongi kita ru ngi la forward syapo ka election committee nano kan clear kan kata te ka song hai jing start jong ka election committee empat la ban ong kan ipat him tresu benekun em nakaliang jongi nomor ba kum mangala ong hi nomor ba nakaliang ka jongi kum ka party hi ngi nget ba wi briu de empat ya ka wika pus mo one man one pus nakaliang ka jongi kum ka party kamsha buat ngan ala dir ngam kwa hi nei ka party ru kamsha hi ya ki sitting MLA bakin contest ya ka MDC election si ini kini kikam kipan kidai betang kini kikam ka jumpi ni kidon tu banabat jumpi bukan em ka ngala ong hi mo kidon ki banapo mo ki members ki jongi ki nongkit kam ki jongi ki ba pan tiket kidon rupat ki ba nabar ki pan tiket opan mo pia perkat soai ke bana po pi ya kata ka song pi ngam deu ba rai ya kata handai ka don ka election committee te ki khot jong election committee ki de maki ki ban scrutinize makin pen na bro ki angle namat ki ni kedai maki pat ki ban analyze ban scrutinize ya ki candidates ban forward pat support ka state executive committee admit namar ka appeal mo ka government of Meghalaya hadian ba kala RMRC kapo Meghalaya High Court single bench bat kapo ka division bench te hadian tu kilit support ka High Court te ya kena case la admit but ngi kimilti mo paka ka Supreme Court hakni ki banai ki banwan kan saai ka rai ka jangka ban ngi kemen ka rai ka bakan ai kan ka rai ka belum positif nan tajmi ka hearing kok emang gedang syu admit ya ka case menhani gedang syu admit ya ka appeal kadai betang primary ni pun baya lech tien balik support dali menhani tanggal nakaliang joki perlok ka janga ngalit mangamar we dan lang baki lawyers ki jongi ko pa tun rengot ki dan lang pati oh ki katu tay nadu por bagi sedang apa High Court ki ba syak kerteng mo ho ki bun ki kai support ini lagi ba syak kerteng hi ki dan rengot kana kai increment ba untuk yang wat ni don ka increment pun mangila adab job ini ki Arsin Arwan ni scam ngin job ba license laiwat beli ke government ka target bahaya pi makane ini kai di kop yang ba target pi ni kata tengam tip mo tambangi ngi smo ba kadi ka ngide ban yakun ngi yakun dari kumu mo dari kata tengam tip ngam la ban tip ya ka tu jong ka sarkar ya kibun ke jing tenro kakarwo ke jing wo bar ka jing persya yak sang BP hawun ki isu hamak bau ki wanra ki kan ki pai ba ki wanra ki jing su bakal jing sujud tang ban penher ya ka sang BP kai wo phidan man ong ne ampi kata long ngang ju ong ya kani ko we
personally kan ngang nado untuk hi marsinyo ke jing jom ngari beri wakit ya ko ka bapai mo kibri ki kawang do sentiu ru uhap no kibri kawang daka ada mau ru daka jabo ru ka hap no tingap ban sturu ke jing alti ke jungi haba kanu no ke parti ke i bakasang ban kiu kemut kin bun ki ban persang ban mo ban kentho ban kumni kamtai nei nakal yang ke jungi ngis kam namar blai ngis tu kanu grim no ban yang mo namar ka conscience ke jungi ru kalong clear tesi ke ipan mo wala rakadon gumtaru kali tangka jing persang rei ngangas ngus kemben haki pat ba ki bala jit ingi helo kanong rem nadu pas dangi kon ni election helo kanong rem pat ba bajit ingi ru de helo kanong rem bon ni pat ba bala jit ingi ru nyai ni namar kanong rem ga jungi kalong very clear nadu pas dang jadi temu ga jungi kon ni election ru helo kanong rem ka bas kem kanong rem klem pisa mo te ngangit scam bakari tak ni kanong rem ka bala ban wara ya ka jing kala ka ba kum ba pi menta kaki phalo ka sabalik nei te ngangit scam bo pat ba su thu bot pat ba un nyai ni bat ngi de beberapa yang kuat bencana sekolah isu kelong bah MP election ada pi ngai i saya bahut bardan aman ki sunong saya mentang i kalong kuno ke MP nomor ga ta UDP ga pembenai ketika ka MPP ro kalau ada pembenai ini ada kita nak pembenai isu tu kuno ke VP ke bak persen ka VP hak ni ke election MP ini serai mo kibabyang ha ban juba ba ta di pat ba mo namang ngi ngimla ban keren nam ta jong pat ba Henry ni ron kajingat ke baskem. Nagaliang kajungi namar habang ilet kumba ong mapi kare kajing siya. Namar ngilet nakaway nado bakut election ngimpat song tan. Ngilet nakaway kasnong sakaway pan. Mo. Batkat sa bangilet ngiyo ya kajing kersan kajing pat ba. Bat kalong very positive. Panagaliang kajungi ron kajingat ke baskem. Ba wala election MP ru mo. Ngiyo ya ka. Jingjob ada pat ba. Uya ne bot pai singi kan. Ibu apa lagi hadu mentang upai ba udang ong ba ban senia sen rulum nang lap sana senia uding put hadu mentang padan lu kuik sen rulum ba kendan ku jing thu ko kunung rem ba ki sedang da kinung ngelam bat bon ra iki isu jong jala nei ku ki sak kut no da ku no ka wipi ong ba kan yat mentau upai ba kan la untuk upai ba nei kampat poi sak ta kalunti ta Pimut benong gumno kata. Ki bobon ba ki isu ki jaba ka jalah ki isu kum ka reception polisi. Ngatrai pi turut. Mo kata ka gajing stu bakla ba gajing stu bakla. Habi dia ka reception polisi ngi la ono do benkom. Abang ni ka ni ka apo election manifesto ka jungi ngibu ya ka. Ndai tang mangi. Ni ki wiki political party su ki bu apo election manifesto. Tengi ho ngim simladan bata ba ka government ngi tang sawut ngi opposition ringi keren. Ya kani kaman ira wat aki yang darbar tauan ria ba government kam tre ban kran PE mo ngasu pen kan mau nilai su pat ba